Kene ka jing patai ka jonga kalalong kasin ka balai na ka kitab jing penpau jong uyones teto pai ba shashkor ka jing patai ka jonga khnang ba phin duk ban la ban seo tho kham sai kham tikna bha namar bon sin ki breu ke hikaya kane ka jing penpau ki long tang ki jing patai ki ba berngya ye phi bat ki long ki jing penting pesme ye phi handre to ngap ye kane ka jing patai ka jonga ngarung asapo shakapat ka jong o marat khlau handre balenga pule na kane ka jing penpau na o na do ka banakong ter ngam klem da e tangi chitu khadro handre khnang ba phi ki ba app ki ba page ya ka video ka jonga khnang ba phin duk ban la kham sel tho shai ya ka jingmut jong ka jing patai ka jonga bat ka jingmut jong ka ne ka kitab jing penpau ka e jong ka jingmut jong kine ki hniau tali ki angel bat ki hniau tali ki ding penisra ki hniau tali ki khlor bat kumta ter tesngap ya ka ne ka jing patai ka jonga to ngan pole na ka ne ka kitab jong u yones ka jing penpau bat ka balong ka kasin ka balai bat ka dokhot ka ba ar bat ka lonong iwe ter kat sabang ngalap bangan pule ngan sedang swa na ka dokhot ka ba nongkong ha u angel unong penyai ya ka balang Ephesus totho kumne uta u babat ya ki hinyo teli ki khlor ha ka khti ka mon jong u bat u ba ya ha padeng ki hinyo teli ki deng penyeng syarak ksiar udon ban ong kumne modang ne pilasnya tho ya kane ka kten ka jong oblei bat ka ba ong mod u jisu hi uladon hapadeng jong kine ki henyo balang bat hapadeng jong kine ki henyo ki angel bat hapadeng jong kine ki henyo ki khlor hapadeng jong kine ki henyo ki deng penyeng syarak mut ubleu ladon bat ki hak kulaying hasenda jong ki kajing mut jong kine hi kumbangala patai ya kane ka video ka baladep kamut kine ki henyo ki angel ki de ki apostol ki jong u jisu bat ki sibenta ki long ru ki bishop ki ba pej ki ba sumar ki ba sharai ya kene ki balang ya kine ki henyo ki balang kamut pilasnya tho hi ba jisu ula kren gane pakide kine ki hinyo ki angel kide ki hinyo ki bishop jongka balang katolik ki ba pej ki ba khmi ki ba sumaria kine ki hinyo ki balang tetongin pule ka ba ar ngatip ya ki kam jongphi ya ki jingtre shitom jongphi bat ya ki jing yaisha jongphi ngatip ba phim la sha ya ki riu dakai phila tinju ya ki to ki apostol thung hi mod ya ki to ki apostol thung hi ki bomlong shisha kumta bat phila lap ba ki dei ki riu thok mod hang ne philasnya tho mod kene ka we ro ka nong e tholopa ka ba kam ba ka de ka apostol mod ka we ka de ka ne ka Jezebel ka mod ka tu ka ba ka kenthe ka ba bat ya ka khuri ka ba pinki lamber ya ka snong ha Jerusalem bat ka ba kam ya la de ka ba ka de ka nong e tholopa bat ka apostol jong ujisu bat na onde wero na kinde ki sangot ringoro ki don ki shenrang ki bakam melade ki de ki apostol ki ba ya serap lang bat kan ya gabriel bat kila le ki kam ki ba yalap ki ba thormor ki ba yalap bakla ki ba banben ya kinde ki kristan ha keleng ka than jong kinde ki ka Jerusalem bat ka ne ka roman bat kine ki harum batongin phai sakabalai phidon ka jing yasha bat phi kit shitom ya ka jing e na ka benta jonga nang ta ru phim shem tlor mensen
Kamut kine ki senran ki bayane sisa ke jong ublay nado u Petrus, Yohanes, u Lukas, u Philip terter gitu ki senran ki khat arngut ki jong u Jisu bat plus bar ki riunge ki babut sisa ya ke balang Kristen ni ke balang Katolik nado ke basdang hadu menta bat naki dikon niki sister kumta terter ki latre sitom bat kim juk telur mensin pan phai satu chane ladon ki ba penwit ne ki ba kren kumno kim juk phai din shu hanre ki yai be sakalenti ka jongu blay banyo khet ya uso naka kper ka jogu blay kata ka sapoi ka sapatai phi te tongin yai saka basau lajar kata ngadon kane persa ya phi la e no ya ka jing i ka ba menshua kamot hang ne uble ukren ya kituki brio ki ba phet niam mot ki ba pait niam bat ki ba laseng saka wei pat ka kenhon balang bat khamtam ya kituki ba ya lap lam ler ki ba hikai lam ler ki ba hikai bakla uble uong to wan phai no saka kam babha jong phi bat kiba menshua mot kila e ya kata kila e ya ka jing sisa bat kila e ya ka jing e ke jong ublay ka ba menshua bat ublay udang khot yaki to ka basan to ken mau ken tiang yala ka kerdan na ka benta na ka ba phi la hap to kala ka bamot no bat to wan phai sakikam babha jong phi kiba menshua lada phim kala ka bamot nganwan saphi bat nganweng no ya kading penyeng serak na phi na ka benta jong ka kamut hang ne kane bat hang ne ublay kumbang akren mentan he kamut ublay uang to ken mau ken tiang ya ka kam ka ba phi bat menshua ka ba phi lahap mut ka ba phi lahap ka mut phi kila phet bat kila e no ya ka jing hikai ka jong ublay bat ya ka jing sisa bat ya ka jing e ka ba menshua ka jong ublay mut kila phet saka wei pat ka kenhon balang bat kila phet pat saka wei pat ka jing hikai bakla omde shu na ka ktin ka ba im ka jong ublay ka ktin ka ba sisa ka jong ublay katkum ka jing tha ka jong ka ktin ka jong ublay ka ktin ba im ka jong ublay kila hikai pat da ka wei pat krukom da ka wei pat ka jingei te ublay kata ru udon ka jing sngew ha u bat u pha yaki to kala ka bamot to wan phai biang saka jing sisa lada phim phai kamot ublay ula banweng ya ka jing shai na ka jing mot jing berkhat ka jongki na kata ka jing yala bakla ka jongki ula ban penchitom yaki da ka jing yap them na ne da ka jing yap terkhong na ne da ka jing la not kano ka jing ban beng na ka jing penchitom yaki tetongin phai saka ban riu henry phidon kane ka jing bha PEC yaki akor le jongki ni koliat kumba ngaru nga isi kamut kine ki bru kine ki ni koliat na kine thara ki bru ki mi yakane ka jing hikai bakla na kine ki jing hikai bakla kami na kine bat ublay ru kine ki apostol ru ki isi yakine ki bru bat ublay ru u isi hi yakine ki jai bru na ka jing hikai bakla ka jongki kabanyo jar ubadon kashkor to unsa skor ya kaktin jong umensin haki balang ya uta ubajob ngan ai ban bam na uding jong ka jing im uba mi hakakper ka jong ublay te hakande ka panyo pat ublay uong to jar ubadon giskor to unsa skor ya kaktin umensin haki balang kamut ya kaktin ka jong ublay kiba kine ki apostol bar kine ki bishop ki bahikai hapo jong kine ki hineu tli ki balang
te ublei uong ujisu ong to sha skor ya ka ktin gajonga ki bahikai hapo ka balang bat lada pi sha skor lada pi yo sngew phin sa yo bam ya uding ubadon haka kper jong ublei phin sa yo bam ya na uding jong ka jingim ubadon haka kper ka jong ublei te tongin phai pat saka bapra ha u angel unong penyai ya ka balang smarna to tho komne uba nongkong bat uba khadu uba layap chisin henry uba im menta bandon ba im menta udon ban ong komne te hane pisau tho ba u jisu hi ulapan pau ya lade bat upha tho ha une u bishop lane ha une usenran jong uba pej ya kane ka balang ka smarna upha tho ha kumne uang uba nangkong bat uba khadu uba layap chisin henry menta ula imbiang kamut ba ujisu ula yap menshua bat menta pat ula imbiang ula sensar si junom habneng u apkmilenti yangi ya uso jongi kumnongin rep kumnongin riang kumnongin tre kumnongin kta kumnongin lebha hakane ka perthei ma te ublei u apkmilenti yangi kata bat uong uba nongkong bat uba khado uba layap chisin bat uba im menta junom mot ublei ukwa ru yangi bangi im kumba u im mau menta si junam mot ka jing im ba arsin ka jong u blei ha beneng katongin ya syakaba khandai ngatip ya ki jing lanot bat ka jing duk jong phi wat ya phi wat la phi long ki ba riuspa ngatip ya ka jing sha thatrong ha kito ki ba kop baki long ju kiba pheuse kilong tang kiriu thok jongka rempei u soitan hangde ro phisang tho mot u ei une barispa ngan sapatai phi sakande ka video namar ka khamjrong kane nga sapatai phi u ei ne barispa andala po saka pat jong u marat khalau na po saka pat ka jong marat khalau phi sate u ei ne barispa u briu jong no u de u ei andre kine ki brio par ke bakop baki de ki ju henre phose kim de ki ju henre ki de tang ki rempe jong usaitan mot ki sukop baki yalap bakla bat ki suthok ya ki senran ke jong ujisu baki de ki ju henre phose kim de ki ju ki de tang ke rempe usaitan tatong in phai sakaba sipho ki jing sitom ki ban sawan uksui un thep kato kat nengot na phi hapo patok bat tenju ya phi phin sha jingjar palat shipho sngi te ying schem hadu ka jingyap bat ngan ai happy kapan shniat jong ka jingim kamot uble hang ne uong kajing tinju pelatip hi kumot uyonde sru sha thep po patok bun bagi senran ke jong ujisu ke la sha thep po patok namar u ailat ya usaitan utrei haki katno kine ki senran ke jong ujisu kila bansha ya kende ka jinjinjar bat uble uong to ying schem to bat to watting to ying schem bat to sha shitom hendre kat uba job ngan ai u kapan shniat ka jing im kamot u ai u ka jing im ka ba arsin ma wai u ka u ai ki ka jing im ka ba arsin wat yang iru ki ba pe ki ba pule menta ki ba hikaya phi bat phi ki ba sngap ru to skap ha ka e kata ka jing im ka ba arsin habneng ta ka ba khatwe jar u ba don kishkor to unsha skor ya ka ktin jong umensim haki balang ya ubajop un ai un om pen lanot da ka jingyap ka baar
ap hang ne ngalapo sya kata kapat kamot uno basa skor ya kaktin gajong ublay uno basa skor ya umensim haki balang mod uno basa skor kajing hikai hapo ying mane haki hinyo kini ki balang mod haki ne ki balang ke ba mentaro bat ula hikai yangi ujisu ong ngampin la not yepi da kajing yap ka ba arsin singa tho ba pai ba phi ke bas ngap uble ong la da phis ngap la da phisha skor ya kajing hikai jong umensim haki balang bat ompin la not da kajing yap ka ba arsin ni ka no singo trim namar kane kajing im gajong ngi hakane ka perthei ngi de tang supen dep rukom ya kata ka hok ka kinti ka jongi hakane ka perthei andre ka jing im ka papura ka jongi ka de habneng ka jing im ka ba arsin bar ka jing yap ka ba arsin te tongin phai sa ka bakhat ar ha u angel unong penyai ya ka balang ka per kamom to tho kumne uta ubadon ka wailam arliang soti ka banep udon ban ong kumne udon ban ong kumne kemut une u angel uba pej ya kane ka balang hande ka hakper kanum utho kumne uba bat uba ka wailam arliang soti phi hakatu kapur ka ba ki kristan ki saban ben baha hate sa forum bat sa Italy nade sa kumta ha Jerusalem bat ha Israel te hakane ka balang pat ublay ula ay kindi kinong penyai jong gane ka balang da ka wailam bat katu kapur ka jing sa ban beng ka jongki namar badon kinde ki kum gitu ka video ka bangala dep patay phim hakane ka baladep kitu badon laingut kitu kinong ban beng kinong persa yaki kristan hakat snem kumta sejar khat ar kumta bat uble ula ai ki daka wailam ban khun persa bat usoitan ubawan thombor yaki bat khamtam nekin yam muslim nekin yam orthodox nekin yam bafer ki ba persa ya ka jing hikai basisa na ka balang katolik kiru ki ban beng bha ya ka balang katolik bat ki kwaru ban kine ya ka Jerusalem ke kwa ban kene ya ka tempel bakhoi ka jong o ble te tongin phai sa ka bakhat lai ngatip ba phi song ha kasnong bala pinying ya ka khet jong o setan te ap hangne la kren ya kata ngatip ru ba phi bat scam ya ka kerteng jonga bat phim pat len ya ka jinge kaba pidon hanga wat antipas usakri bayane jonga ulayap haka nongba jongpi hakaba usaitan ulasong usa kamot hangne une usakri jong uble une antipas ru ude usakri uba yaine haka kten ga jong blay kabaya ne haka jing hika ga jong blay andre phose bobli ulayap mo andre phiru phidon haka ne hika ka khet ka ba song sa jong ne soitan phiru phibat schem phim sem da len ya u andre kinne ro ki ublay ul ai ki ka wai lam bakin ye khun thma bat kinne ki wei par ki kun hon balang kamot pa u soitan ula pun kubor haki ban hiar thma ya ki riu khoi ke jong ublay tetong ngin phai pat sakaba khat saw lajar kata ngadon khindiat persa ya phi don kato kat nengot hapdeng jong phi kibabut yaka jing hikai ubala ai buj ya balak ban pin thot yaki Israel da kaba pensoy yaki ban bam yakado kabala kenya naki belai thau bat banle auria phi hangne kane pat
ubalak bat une ubalam mot kini gibreu kila don pentalem bat kaneka kenthe ka babat ya kaneka khuri mo kaneka khuri ba penki wirn ka ba penki win ka ba pen khiklang ya ki pai ke jong oblei ke badon hapo kasnong iri Israel mot kalaya lam baklai ki bat kila le auria bat kila bamro ya ka dok kenia ka bala kenia na ki blei thau ka ei kaneka kenthe ka ba le auria ha kaneka snong Israel kamde ka kenthe jong ka Babylon ka del ka jong tang ba ka jing sansar jong ki ka jing pe jing kimi jong ki ka de ka hap ka ju re ka jing ka snong pat ka de kam de ka basa ha Babylon ta ka kenthe ka ong phi ka neru ka de ka kamela de ka apostol ka de ka nong e thulupa jong u Jisu henre ka neru kam de ka riu thok ka riu syukur ka jong u Soitan kabami na ka rempe jong u Soitan te perlok tang kane ngala ban pendep ye phi menta kasngi te next ka video la shal sngi ngan peteng biang ye ka naka lenong ka basan ter chawa ado da dep ya kane ka shaptar ka ba ar te tang ine perlok kble sibun te snya bahal like share chake perlok chong phi khnang ba ki we ro kinyo ban siap tholem na kane ka jing patai ka jonga tang kane kble si bon